ki Shipai Israel Defense Force mentaka sngi kilalap ya ki babun tali ki met yap jong ki jiu ki bala syak siat pathar haki Lehnoh Hamas bat napdeng kini la don ru sau phongut ki Khyllung bat ki khana ki bala syak mat ka Khlieh kani ka pen I hadu kat no ki Hamas ki la lek kum ki riu khlau haba ki la rung shakishnong ki thau bat ki ying ki sem hakishnong ha Israel ki Shipai IDF ki lalap ya kini ki met yap hakapor ba ki rung shakishnong ki bala hyar thma da ki Hamas nadu sngi satjan bat la yok kurup biang ya ki jaka ki baha khapot bat ka Gaza nakakti ki Hamas kinong thok khobor jong ka perthei ki badan ha Israel ki balit bot ya ki Shipai ki le thu ba ka no kalong ka ba itrim bat imelung ru ban lap ba ki khun bat ki kimi ki kpa ki thia lingtar ha ki kamera jong ki ying ki sem jong ki haringkat ka jingleng kien ka snam ka ba pen I ba ki Lehnoh ki la rung syak ying ki sem ban siat pathar bat lek kapot bet kat ya ki ba ki lap ha ka wei na kini ki video bala pelat ha ki lat pathai khobor lapan I bawat ki Shipai ru kimla klem da jau umat haba ki yo I ya kene ka rukom pen yap riu khlau jong ki Hamas ka bala penlong ya ki babun kiri ka perthei ban penrem jur ya kene ka mensim merat ki Hamas